Ka jingrakhe ban pynkup burom ïa ki ksew pulit kiba la pyndep ïa ka jingshah hikai ne ka K9 Trainee Police Dogs bad kumjuh ruh ïa kito ki pulit kiba peit ïa kine ki ksew la pynlong ha Meghalaya Police Training School hajan Golf Link hynnin ka sngi. Haduh 12 tylli ki ksew K9 kiba la dep ban pyntbit kin sa ïadon lang noh bad ka K9 jong ka tnat pulit ka jylla Meghalaya. Katkum ki tyllong khubor na kane ka jaka ai jinghikai, kane ka dei ka thup kaba nyngkong eh jong ki ksew ban pyndep ïa kane ka jingshah hikai. U Director General of Police, u L.R. Bishnoi, u la ong ba saw tylli ki ksew la dep ban pynrung sha ka Meghalaya Police dang shen. Hynrei da ka jingtrei shitom jong ki nongai jinghikai, haduh 12 tylli ki ksew la ïoh ban ai jinghikai ha ki khyndai bnai bad hynriew tylli la dep ban ai jinghikai pyntbit bad sngewthuh ban sma lada don ki jingbuh bom bad ïa kino kino ki jingdih buaid. U la bynrap ba kine ki ksew pulit la dep ban ai jinghikai kaba paka namar ka jingkiew stet ki kam khaïi drugs ha ka jylla. Trainings and our handlers, they have done good jobs. You have seen the coordination between the men and dogs. They have understood their behaviors, ethics, skills, everything, and they have done good jobs. And we are sending our four more trainers for advanced training at Bangalore, and they will be reporting, going to Bangalore on Monday. And after that, we wish that we should procure some more dogs, because there are 12 districts in Meghalaya, and two, three dogs are required in every district. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka